kane ka kynthei bad la u samla jong ka ki la leit wai ïa kawei ka hotel. Hynrei kam tip ba kata ka hotel ka dei ka jaka trei jong u tnga jong ka. Peit kaei kaba jia hadien ïa ka. Te ha kaba sdang jong ka video ngi ïohi ïa ki arngut ki couple kiba dei shi samla. Ha kaba une u shynrang u la kylli ha kita ki nongtrei, hato don kano kano ka kamra kaba lah ban ïoh hangne? Ka samla jong u ruh ka la kem ktien da kaba ong, ai ïa ngi ïa ka kamra kaba bha tam hangne. Hynrei mar kumta hi haba ka la phai sha uta u nongtrei, ka la ïohi pynban ba dei u tnga jong ka. Bad ma u ruh u la sngew kyndit shibun ban ïohi ïa ka bad uwei u shynrang. Kumta u la peit sah ïa ka. Bad une u boyfriend jong ka u la ong ïa u, kaei kaba la jia, balei me peit bniah ïa ngi kumne? Hato balei mem ju ïohi kynthei kaba bhabriew kum kane? Uta pat u tnga jong ka u la jubab da kaba ong, em em sir, kam dei kumta. Hynrei nga tharai ba nga la ju ïateng ïa ka mynshuwa hangno re hangno. Bad dei kata ka daw nga la peit bniah ïa ka. Uta pat u boyfriend jong ka u la ong ïa u, phi lah ban ïohi ïa ka hangno re hangno. Hynrei haba u boyfriend jong ka kynthei u don bad ka, phim dei ban peit kumto. Mano ba lah ban tip ïa ba uta u boyfriend jong ka un sakhi ka jingbitar. Hangta hi uta u tnga jong ka u la pan map na uta u boyfriend jong ka. Bad uta u boyfriend jong ka da ka jingbymtip u la ong, ha ka jingshisha kane ka girlfriend jong phi ruh kaba long kaba itynnad. Hynrei kata ka kynthei mar shen ïohsngew ïa kata ka kyntien ka la sngew kyndit. Bad uta pat u tnga jong ka u la kem ktien da kaba ong, em em sir, kam dei ka girlfriend jong nga. Hynrei ngi shu ïatrei lang hajuh. Uta pat u boyfriend jong ka u la ong, o phi ïatrei lang? Te lada baroh arngut na pdeng jong phi phi long kiba single, te ka lah ban long ïa phi ba phin ïa date ne ban ïa ai chance iwei ïa iwei. Hynrei hangne hi uta u tnga jong ka u la ai jubab da ka jingphuh samrkhie da kaba u la ong, em sir, ma ka ka long kaba single, hynrei ma nga pat ngam dei shuh uba single. Kumta u boyfriend jong ka u la ong ïa u, phim dei shuh uba single ka mut? Uta u tnga jong ka u la jubab da kaba ong, ka mut ba nga la don ïa ka girlfriend, hynrei mynta hi nga shu ïohi ïa ka ba ka don bad no re bad no, bad ba ka la leh thok ïa nga. Da kaba u la peit artat sha ka tnga jong u. Uta u boyfriend jong ka u la ong, nangta? U tnga jong ka pat u la ong, nangta kaei pat sir, ngi dei ban ïa break up noh. Ïoh lehse ba ka la lap ïa uta u shynrang uba bun ka pisa ban ïa nga, bad dei kata hi ba ka la leit shang bad u. Ïoh lehse ruh ka kmen bad u. Hangta uta u boyfriend jong ka u la ong ïa uta u tnga jong ka, brother, ha kine ki sngi ki kynthei kim long shuh kiba lah ban shaniah. Ki lah ban ïeh ïa phi ne shet kylla ïa phi ha kano kano ka por. Hynrei ngan ai jingmut ïa phi na ka bynta ka lawei ba phi dei ban kamai shibun ka pisa. Namar uno uno ne kano kano ki lah ban ïehnoh ïa uno uno ne kano kano. Hangta uta u tnga jong ka u la kem ktien da kaba ong, nga la kamai shibun ka pisa sir, hynrei ngam shym la pyni ïa ki ha ka. Hangta uta u boyfriend jong ka u la kem ktien da kaba ong, kumno phi mut? U tnga jong ka u la ong, nga mut ba nga la ïathuh ïa ka ba nga trei kum nongpdiang pisa ha kawei ka hotel. Hynrei ha ka jingshisha ba kane ka hotel ka dei ka jong nga. Hangta kata ka tnga jong u mar shen ïohsngew ïa kata, ka la sngew kyndit. Bad kumjuh ruh une u boyfriend jong ka u la ong ha uta u tnga jong ka, ka mut ba phi test ïa ka. Uta u tnga jong ka u la jubab, hooid nga shim ïa ka test, hynrei ka fail. Ma ka pat da ka jingsngewsih bad jingbynñiew kam nang ban ong ei ei shuh. Uta pat u boyfriend jong ka u la ong ha uta u tnga jong ka ba kaei kaba ka la leh, ka leh ïa kaba bakla. U la ong shuh shuh, nga kwah ban ïathuh ïa phi ba phin sa ïoh ïa ka kynthei kaba ïeit hok ïa phi bad ym ïa ka pisa ka jong phi. Hangta uta u tnga jong ka u la ong, ngan sa ap ïa kata ka kynthei sir. Bad kumta hi u la kem ktien da kaba kylli ha uta u boyfriend jong ka ba haduh katno sir ba phi la ïadon lang kumne arngut? Uta u boyfriend jong ka u la ai jubab da kaba ong, ngi la ïadon lang da ki bnai, hynrei ngim shim serious ne ngim shim khia ïa kane ka jingïadei. Katba kane ka jingïadei ka dang ïaid shakhmat, te ka long kaba biang. Hynrei ngin sa ïa peit pat ïa kata hadien. Katba kata ka tnga jong u pat haba ka la ïohsngew shuh shuh ïa kita ki kyntien na u boyfriend jong ka, ka la nang jew shuh shuh. Uta pat u tnga jong ka u la kylli ha uta u boyfriend jong ka, balei kumta? Uta pat u boyfriend jong ka u la ai jubab da kaba ong, namar ngan ym lah ban neh slem tang bad kawei ka kynthei. U la kdew shuh shuh sha ka da kaba ong, ba u tnga jong ka u khlem lah ban kamai shibun ka pisa. Te kumta ka don bad nga, ka sah bad nga khnang ba ngan lah ban pyndep ïa ki jingkwah ki jong ka. Teng teng haba ngi leit ban shangkai, ka leit lang bad nga. Bad teng teng haba ka kwah pat ban leit shopping, nga leit buh ïa ka shata. Une pat u tnga jong ka u la shu sngap ïa ki jinglong jong ka tnga jong u. Hynrei hangta uta u boyfriend jong ka u la kem ktien da kaba u la ong ha uta u tnga jong ka, phi la ïathuh ïa nga ba phi la ïohi ïa ka tnga jong phi bad no bad no. Hato kane kam dei ka tnga jong phi? Hangta ma ka ka la kyndit. Bad u tnga jong ka u la ong ha uta u boyfriend jong ka, em sir, nga ïohi ïa ka, ka dei ha ka sien kaba nyngkong. Te kumta uta u boyfriend jong ka u la ong, to ngin sa ïakren pat ïa kata, ai noh ïa ngi ïa u shabi. Bad hangne uta u tnga jong ka u la pan ïa ki ïa ka ID jong uta u boyfriend jong ka. Bad ki la ai ha u ïa uta u shabi. Bad kumjuh ruh ki la ïathuh ïa ka room number jong ki. Uta u boyfriend jong ka u la khot noh ïa ka ba kin leit noh. Hynrei ma ka ka kyntait ïa kata. Bad ka la ong ïa u, khie nang leit shuwa ma phi, ngan sa wan pat. Uta u boyfriend jong ka u la leit noh bad u la ong ïa ka, wat nym wan slem. Hadien kata, kane ka kynthei ka la ïakren bad la u tnga jong ka da kaba ka la ong ha u, balei phim ïathuh ïa nga ha ki por kham mynshuwa ba phi dei u trai jong kane ka hotel? Ma u pat u la ai jubab ïa ka da kaba ong, lada nga la ïathuh ïa phi ïa kane, te kumno ngan lah ban ïohi ïa ka dur khmat kaba shisha jong phi? Kumta hangta hi kane ka tnga jong u ka la pan map na u da kaba ong, nga la leh ïa ka jingbakla kaba khraw. Ngam kwah ban leit sha u, nga ïeit tang ïa phi bad nga kwah ban im tang bad phi. Uta u tnga jong ka u la ai jubab ïa ka da kaba ong, hynrei ngam kwah ban im bad phi, bad ym dei tang ma nga, hynrei ym don uno uno u shynrang ruh ha ka pyrthei uba kwah ban im bad ka kynthei kaba kum ma phi. Ma ka pat ka ïapyrshang shi ïapyrshang ban pan map na u tnga jong ka da kaba ka pdiang ruh ba ka la leh ïa ka jingbakla kaba khraw. Bad ka la ong ïa u, ma phi ruh phi la thok ïa nga ba phi ong ba phim dei u trai jong kane ka hotel. Hangta une u tnga jong ka u la ai jubab ïa ka da kaba ong, phi ïanujor ïa ka jingthok jong nga bad ka jingthok jong phi. Ka jingthok jong nga bad ka jingthok jong phi ka don ka jingïapher kaba khraw. U la ong, lada ka jingthok jong nga ka la paw pyrthei, ka jingim jong phi kan jin da la kylla bad phin jin da la suk. Bad hadien ba ki jingthok jong phi pat ki la paw pyrthei, kiei kiei baroh ki la kut noh. Phi la pynmong ïa nga, la ong uta u tnga jong ka. Hynrei ma ka pat ka ïapyrshang ban pan map na uta u tnga jong ka da kaba ong ïa u ba kane kan ym lah shuh ban jia sa shisien. Bad ka kyrpad ïa u ban ai chance ïa ka sa shisien. Da kaba phuh samrkhie u la ai jubab ïa ka da kaba ong, chance? Phin sa tip ynda u la pyndonkam ïa phi bad u la ïehnoh ïa phi. U la ong shuh shuh, phi la ïeit ïa la uba ïeit la jong, uba ïeit hok ïa phi na ka bynta u shynrang ba shisngi. Mynta khie leit noh, lada u wan bad lap ïa phi, bad nangta phin ym don jaka wat ha ka jaka jong u ruh. Ma ka pat hangne ka la sngewbha bha shibun bad ka la ïam sngewsih na ka bynta ki jingbakla jong ka. Bad sa shisien ka la pan map na u tnga jong ka. Ma u pat u la ong ïa ka, khie leit noh. Bad kumta hi ma ka ruh ka la ïaid noh nangta. Te hangne pat kane ka nongtrei kaba ïatrei lang bad u ka la kylli ha u, hato phi long okay? Ma u pat u la ong ïa ka, kumno ngan long okay? U la ong shuh shuh, ha kine ki sngi ym don mano mano ruh kiba kwah ban don lang bad u briew ne ka briew kiba ïeit hok ïa ki. Bad baroh ki kmen bad kito ki briew kiba shu pyndonkam ïa ki. Te hangne kane ka nongtrei kaba ïatrei lang bad u ka la pyntngen ïa u da kaba ong, wat nym khuslai ïa kata. Bad phi tip, phi dei ban ïoh pdiang ïa ka kynthei kaba kham bha ban ïa ka. Bad shisien ka sngi phin sa ïoh beit ïa kata ka kynthei. Kumta ma u ruh u la phuh samrkhie bad u la ong, to ngin sa ïapeit ïa kata. Te paralok, hangne hi ka story ka la kut. Lada phi sngewtynnat ïa kum kine ki story, wat nym klet ban subscribe bad like.